Shisen perkhat kindon ki ban ong ba kane ka sarkar NPP kadai shisha ka sarkar jong upat ba namar ba tang shudon beberngem yakhi malumala kumta ki an ki bakansai ki bala depshnaru kala weng no mardor bat kitai ki an ki deiro ki bala depshna da ki officer bastat bat bashempang ka sarkar jela lembat ki menteri sarkar ki bala syajid don burom ha upat lang ka jela ha ka waipat kaliang kapan perkhat ba kumno pat ba habala thau ya kitai ki an da kistat ki jhat hanrei tang shudon ba berngem malum mala hakikot khubor hangta kitai ki an kila shudu ai kha bat kani ka pan i ba kani kala kala long penban kumbadon baong ka juk shong kulai miau don bun ki an ki ba kani ka sarkar kala kan randin tang shudon ba yakhi malum mala bat ki bakham kongsan ki kenthop ya ka jing tokit halor ka jing yap breu hamukro hakaba ka sarkar jela kalaweng yala ka jong ka kenhun tokit hadin ba ka asam kalatrwa ban itino ha ka CBI nangta kawan sa ka jing penkenria ya ki khar motor hakaba ki he ka sarkar NPP kilberten kat ular in hadin ba ka jing yesho yadat ha usnam arajar khatra hanrei hang teiru tang shupen ki khar motor kilakan randin no nangta kawan sa katu ka an ai khalai kabamut ban penlong ya ka jingile khalai sharibhoi hanrei ya ka teiru laweng no nangta kawan sa ka jing thau thamai ya ka an pule puthi lani ka baki khot ka MEG hanrei mata onde yakhi ki nong hikai ka tei ka an kalakala nangta sa ka jing thmo ban pentrai bha ya ka jakari menrat hanong khlem hakaba kalami ke jing persha ban nangta sakani ka an jit samla puli doktor kaba kila debjit ya kito kibadai ban let puli hanrei ya kaneru kila pendam no bat sakiwai kiwai di kini ki jingjia ki penperkhat ba kane ka sarkar kala thau ni em ya ki an kiba kada perkhat bha ba kinlong kibabit ya upai lang kejela bat lada kilong kumta balai ba kamsei ya ki jing shisha lani ba kam ye krenbet ya kito kiba persha halor ki jing bha ki batheu ya ubabun balang kumta lada ka sarkar kathau ya ki an ki badap tang ki jing bakla suda kan long ka bae ba sashibon ki waipat ki an ki berit lani ki ba upai lang ka jela lani ki seng bhalang kim yatib ba kinla ban long penban ki bama bat ki ba pen mensau shikat dai namar ba barok ki an kim ju poilut banda ai jing penbana syaki kot khobor lani kumju hi ha barok ki an ki ba kin yatiblut ki seng bhalang ha kapor ka babiang